Kinoyalam ka KSU Jawai Circle hakalai tarik leber kila Pyndam no ya ka Kyrteng Shillong bala Thoh Bakla haka signboard jong ka NHAI Hasumer Lad Bypass Jawai West Giant Hills District ka bala Thoh Khliehriat haka jaka Khliehriat. Kani kamde syu kasien ka baningkong bakum kini kijing Bakla kila jia. Hendrei labun sien wat ka bang kala Thoh Bakla. Tip la kadon kajing persang ban kala Kyrteng ya ki Shillong hari lum khasi bat jantia. Hadian bagi pat ba kila ujor sa kaseng halor kani kajing Bakla marmar kaseng ha kajing alam uba Iwan Mi Pawa President Jawai Circle ringkat bat kidkot kila let ban pa Pyndam no wood ya kani kajing Bakla bala Thoh ha kate ka signboard kaseng kala pa panbet ya ka NHAI da ka batho ya ka spelling ka babet ya ka Kyrteng jo ka Shillong Khliehriat hapo shibenai kaseng kala batharu ya ka NHAI ban panbet habaro ki signboard ki kot kisla bat ki digital platform jong ka halor kani kajing Bakla. Hakaju kapor kaseng kekentu ya ki dukan bat ki office ban Thoh shai de ki spelling ki babek ya ki Kyrteng Shillong knang ba kanum ya lam Bakla ya ki pat ba bat ya ki nong let nongwan. Biang.